Kumno phi ai mynsiem ïa ki briew ba kin kren ha ki jingïalang? Lada phi ïoh jingmyntoi na kane ka video, wat nym klet ban share lem sha ki paralok lane ha ïing ha sem jong phi. Lada phi ïoh jingmyntoi na kane ka video, sngewbha kyrshan, like, share and subscribe. Encourage even the smallest effort. Encourage even the smallest effort. Ai mynsiem wat la ka jingpyrshang ka long kaba rit ruh. Stop finding fault with the wrong and applaud the right. Stop finding fault with the wrong and applaud the right. Sangeh ban wad daw ïa ka jingbakla ka bym dei bad ïaroh ïa kaba dei. Forget all the reason why it won't work and believe the one reason why it will. Forget all the reason why it won't work and believe the one reason why it will. Klet ïa baroh ki daw balei kam treikam bad ngeit ïa kawei ka daw balei kan treikam. Dreams don't work unless you do. Dreams don't work unless you do. Ki jingphohsniew kim treikam tad haduh ba phin da leh. Prove yourself to yourself, not others. Prove yourself to yourself, not others. Pynshisha ma phi da ma phi hi, ym dei ïa kiwei. If nobody will help you, do it alone. If nobody will help you, do it alone. Lada ym don mano mano ba ïarap ïa phi, leh hi marwei. Never give up on prayer. God sometimes answer in unexpected ways. Never give up on prayer. God sometimes answers in unexpected ways. Wat duh jingkyrmen ha ki jingduwai, teng teng U Blei u jubab ha ka por ba phim poi pyrkhat. If you want something you never had, you have to do something you never done. If you want something you never had, you have to do something you never done. Lada phi kwah ïa kaei kaei kaba phim pat juh don, phi hap ban leh ïa kaei kaei kaba phim pat juh leh. When you focus on being a blessing, God makes sure that you are always blessed. When you focus on being a blessing, God makes sure that you are always blessed. Haba phi pynleit jingmut ha ki jingkyrkhu, U Blei u pynthikna ba phi long barabor kiba kyrkhu. Those who leave everything in God's hand will eventually see God's hand in everything. Those who leave everything in God's hand will eventually see God's hand in everything. Kito kiba ïeh ïa kiei kiei baroh ha ki kti jong U Blei kin ïohi ïa ki kti jong U Blei ha kiei kiei baroh. To trust God in the light is nothing, but trust Him in the dark, that is faith. To trust God in the light is nothing, but trust Him in the dark, that is faith. Ba phin shaniah ïa U Blei ha ka jingshai kam don ei ei, hynrei ba phin shaniah ïa u ha ka jingdum, kata ka dei ka jingngeit. The purpose of our life is to be happy. The purpose of our life is to be happy. Ka jingthmu ha ka jingim jong ngi ka long ba ngin kmen. Never forget three types of people in your life. Never forget three types of people in your life. Wat klet ïa kine ki lai tylli ki rukom long jong ki briew ha ka jingim jong ngi. Who help you in your difficult time? Who help you in your difficult time? Ba ïarap ïa phi ha ki jingeh jong phi. Who left you in your difficult times? Who left you in your difficult times? Ba ïeh noh ïa phi ha ki jingeh jong phi. Who put you in difficult time? Who put you in difficult time? Ba buh ïa phi ha ki jingeh. I respect people who tell me the truth. I respect people who tell me the truth. Nga burom ïa ki briew kiba ïathuh ïa nga ïa ka jingshisha. Trust what you feel, not what you hear. Trust what you feel, not what you hear. Shaniah ïa kaei kaba phi sngew, ym dei ban ïa kaei kaba phi ïohsngew.